Kuble pi baro ngi pediang so bhai pi shaka thup khubor mata ka jan miet shwaban phash ki khubor ngi pet shwai ki mat bakong san ka yeng thamai ka parliament ka shlem ban shim ye ki rai bat badon ka lawe ong ummentri rang badu ka ri umodi Penpau ummentri rang badu ka ri umodi hakaman ki bat bagajing trekam jong ka yuva sangam kan penklan ya ka mensim jong ka ek bharat shreshta bharat hapadeng ki samla Badlet umintri katanat ki kamyadari urajnat Singh nadu menta ka singi sa Nigeria ha ka jinglet balai singi lenter jong u. Ki khubor ki babania ha ka jingkren baningkong na ka yeng thamai jong ka parliament umintri rang badu ka ri Narendra Modi ula kentu ye ki patba ba ula khot ye ka yeng thamai jong ka yeng dorbar thau an ka parliament ba ka de ka jaka ban yo ya ka jingya menjur lang bat ya ka lawe ka bathamai ula ong haba ka India ka ya chakmat ka prathei baro ka wedu ka ya lang chakmat ula penpau ba ka ne ka yeng thamai jong ka parliament kan trekam nakabenta ka roi ka par jong ka India bat ka prathei baro ka we haba ai jingkren shakari ha ka jaka penlong ya ka dorbar jong ka lok sabha na ka ne ka yeng thamai umodi ula penpau ba ka ne kam de tang ka jingte ka de ka jingla ka jingpen urlong ya ka atma nirbhar bharat bat ka jing angno jong ka shispa saupok lor ngut kinong shong shnong jong ka India Umentri rang badu kari ula ong kariti senshar paj ba kadai ka ba ai mensiem yangi bat kariti senshar khadar kadai ka ek bawan ra ya ki jubab kumta ka parliament kadai ka taka sharp jong ka taka jing ai mensiem bat ka jingla ban shim ya karai पवित्र सेंगोल को हम उसकी गरिमा लौटा सके हैं उसकी मान मर्यादा लौटा सके जब भी इस संसद भवन में कार्यवाही शुरू होगी ये सेंगोल हम सभी को प्रेरणा देता रहेगा Umentri rang badu kari Narendra Modi menta ka sngi ublei ula penpau ya ka jinglong kerpang jong ka jing trekam ka yuva sangam ban penklan ya ka mensim jong ka ek bharat shreshta bharat hapadeng ki samla haba ai jingkren shakari ha ka program man ki baat lengba ka akashvani umodi ula ong bakatanat pule puthi ka sarkar pedeng ka persang ban shim ya shibon ki lat ki lenti ban wanra ya ka jing ya teli wat hapadeng ka jing pher ha ka jingmut jing parkhat jong ki nong shong shnong Haki episod Bashakmat jong ka man ki baat ummentri rang badu kari ula kren shaphang ka Khasi Tamil Sangamam bat ka Saurashtra Tamil Sangamam umodi ula penpau ba ka jing thmu jong ka yuva sangam ka long ban nang kentie ya ka jing dei hapadeng para brieu bat kumjo ru ban play ki lat ki kabu na ka benta ki samla kari ba ki la banyak khle lang hapadeng ki para samla jong kari kumta la penya so ya ki jing pule ba kham shakhle ha ka leng ki jilla jong kari sha ka ni ka thong इसी को देखते हुए एजुकेशन मिनिस्ट्री ने युवा संगम नाम से एक बेहतरीन पहल की है इस पहल का उद्देश्य पीपल टू पीपल कनेक्ट बढ़ाने के साथ ही देश के युवाओं को आपस में घुलने मिलने का मौका देना विभिन्न राज्यों के उच्च शिक्षा संस्थानों को इससे जोड़ा गया है युवा संगम में युवा दूसरे राज्यों के शहरों और गांवों में जाते हैं उन्हें अलग अलग तरह के लोगों के साथ मिलने का मौका मिलता है युवा संगम के फर्स्ट राउंड में लगभग 1200 युवा देश के 22 राज्यों का दौरा कर चुके हैं Umintri katanat ki kamyadari Rajnath Singh ula lech Nigeria ha ka jinglet balai sngi lenter jong u kablas dang nadu menta ka sngi unsa lech banya shimbenta ha ka jingelang penbam smaya u president bathamai ka Nigeria u Bola Ahmed Tinubu ha Eagle Square ha Abuja la shai ka sngi lengba ka Twitter umintri ula penpau ka jing sngaw scam banang la shu ban penklan ya ka jinga dei ha padeng ka India bat Nigeria katanat ki kamyadari ka layat hu ba kandan ka jingya kren bat ki nong mi khmat na ki karkhana na tiarthma bat ki he shipai khnang ba ka India kan la ban sngaw tho ye ki jing don kam jong ka Nigeria bat on la ban ai jing kershan ya ka office jong u district mission coordinator SSA West Giant Hills ha ka jinga trailang bat ka RMSA West Giant Hills bat ALIMCO kala penlong ya ka assessment camp balai sngi halor ki lai tali ki block makin thop ya ka that lasken bat am larem
U District Coordinator IESSA West Giant Hills u LK Singh ula pentip baya ka assessment cam lapan long ban itho yaki khenna ki bahap hapo ka children with special needs da ka ALIMCO RMC Guwahati khnang ba onla ban ai jingkershan bat jingerap yaki. Hakane ka assessment cam la shimbenta daki dikot ka SSA Meghalaya bakin thup ya state coordinator IESSA SESMAM Shillong uba M Kharbangar district coordinator bat kinong Traymon Ngobha nakakinhon ai jing sumar. Ka tho team ka de ka jat khalai ka bla rimba Shillong bat la jele kai tang ban pen bernia kum ki wei pat ki jat lottery ka de ka jingele kai halor ka nusip. Hakaway pat kaliang ka ka bakam pair hakarukom yele kai yakani ka jingele kai kalong da ka babatay ya ka jing post near jong kiway. Tong inya kmi halor kani ka khubor. Banyo iya ki babun ki dukan ki bawa habar ya ki slate ni ki blackboard balat ho ringkat ki number. Kini ki jaka ki de ki jaka tho number ki bap hila ban thong ban job ya ka lottery ki balat tebru kum ki jaka tho team. Ki number ki bala ban thong kila ban sedang nadu number not hadu number shispa bat ki don shibun ki rukom le kai ya kani ka jing le kai khalai la ban thiet ya ki ticket na ka benta shidak ka forecast ka ba phila ban thong ki number ki ba on sami lang habaro artli ki wat ki booking system ka ba ki breu ki book lupa ya ki number hang ne kani ka jing le kai khalai tenrai la penyele kai hapulu kinong set khnam na ki club bapher ki khun persha paramaki da ka jing set ya ki khnam ha uskum ha ka jo ka por la penyele kai arsin ka wei na ka benta ka wat baning kong bat ka wei pat na ka benta ka wat ka baar hadin ka jing set ya kini ki khnam la lumlang bat la nyo ya ki ban yo iki number ki ba on sa penbena ya kani ka jingele kai la penlong da ka Khasi Hills Archery Sports Institute. Kani ka jingile kai ka pher na kawai pat karukom khalai ha kiwai pat kiri ka perthei namar ka dei ka jingile kai halor ka bok bat kanusip. Bureau Report DD News Meghalaya. Mentapan nginya pet ya ka jinglong jingman ka meneng ha Shillong ka jing shet kalong R point away degree Celsius pat ka jing kriat kalong khat saw point away degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong nyo pupra na ka shi spa min step bat khandai pho na ka shi spa jan miet kandon ka jing hap slap ba malumala habun ki jaka. Haswa bangin penkut no ngi penkan maya pi baya kani ka khubor na lor ka ba piyo I haki television pilar ban pet live haka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi pilar ban pet ya ka khubor jong ka DD News Shillong haka Instagram Facebook ba Twitter. Shwa ban poy sha ka bakot jong ka thup khubor ngi nya pet biang sa shi se nye ki mat ba kong san. Kayeng thamai ka parliament ka shlem ban shemi ki rai bat badan ka laway ong umentri rang badu kari umodi penpa umentri rang badu kari umodi hakaman ki bat bagajing trekam jong ka yuva sangam kan pen klan ya kamen sem jong ka ek bharat shreshta bharat hapreng ki samla bat let umentri katanat ki kamyadari Rajnath Singh nadu mata ka sngi sha Nigeria haka jing let balai sngi linter jong u Te parlok katung ila poy sya kabakot jong kathup kubor jungi menta ka janmiet hadu banginde syambiang bat pila syai ka sngi ka play pi baro. अरे आजकल वो एड नहीं आती ना रिकमेंडेड वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड्स नंबर 1 टूथपेस्ट मिसलीडिंग एड थी बंद